Nongkong hagani ka por ngapan pau ya kajing sengu ka bakrau saublai. Namar kajing don dekat ke jong u. Hagajing im ke jongi, hagajing ya lenti ke jongi. Hagani ka sela pertai ka batap tang kajing Ka bangi kendu kum ke bangi. Hagani ka pertai. Nio i ya ka kti ka dan bor ke jong blai. Ubala pelak yangi. Ban wan kiu kumne sya kani ka ying jong play. Ban yo snyo ya kani ka kubor kaktin ka jong. Ngai kublay ya pi baro hadu i temen basan kum i sharman inong penyaj ya kani ka jing sekri play ka jong i ha kani ka mit i pastor i be don dekat ha kani ka por ki temen basan baro kat kebia don lang ha kani ka por bat kita khot jangka komiti balang hadu ki rangba kum ki long pa ki long kmi ki samla bat ki hybrid kum ju nga ai khuplei ya phi baro kat ki badon hapo kani ka ying jong plei ha ka kerteng ka badon bor ka ba khrau bor tam ka jong truai kan rat jong Jesus Christ kum unong suspa bat unong pen im jangan bat jong pi ngai khublai kerpang ya kita khot jangka komiti balang ki badai pek ya ki program ki paper ki bla bu bej purnti ki bla la ban penyaj bej penyaj ya ki program jangka balang ki paper ha ka baki la kan mau ya ka kerteng ka jonga ha ka ni ka mit ha ka bangala la ban yeng kum ni ban sam ya kani ka tin jong blai hap ting jong phi kum upai lang bala suspa jong uplai chwa begin poi sha kani ka tin ka ba khut ka jong blai chwa begin pli ya kani ka tin ka jong blai to ngin pendem ha ka jing duai ablai ba khrau bor kat no ngadap ka jing kmen ha kani ka por namar kajing don kat kajong me ha kajing im kajonga kupa wat lahap deng kajing long kajonga kum ubreu batlot baduna ha ki e baro anle ngayo i ya kata ka bor ya ka sangti kajong me don rengkat ha kajing ya lenti kajonga ha kani ka sla perthai ka batap tang kajing ya le hadu kani ka por aplai ka pangalala ban wan ha kani ka ying jong me pangalala ban sam ban kran ya kani ka tin ka jong me kum tang akar pat aplai don rengkat lembat nga kani ka por ai men sim ya nga pha yu men sim ba khut jong me ko try baun don rengkat pat nga ha kani ka por rengkat pat ki para bengai baro ki baton apo jong kani ka ying bau men sim ba khut un don un pasiau bat un dungak apo ki tonut ke men sim ke jong ki haba ki yo sneu ya kani ka tin ka ba khut ka ba im ka jong me kan ta ya ki ko troi khnang bikin la ban im ya ka ta jing im ka ba thamai kin e no ki e jong kani ka parthai troi nang ya kar khu ya ki e baro ki por ke badang sa ki jing im ka jongi snap kini ki jing duai ka jonga map kret ke ba kla ke sam ke jing im jonga ha ka kerteng uci sunga pan kini baro amen kapang ka banga kwa ban kren hapdeng jong phi ha kani ka por sapang ki kentin ki ba ong wat ailat yau soitan ba un van bread ya kita ki nyut ha ki lengkha ki jong phi ya kani ka phang lapan song nong rim naga gospel Matius khat lai la nong de khot ka ba ar pheu sau ter hadu ka ba lai pheu bat ka jingruai na ka kitab sam ka number phra pheu lai ka de khot ka ba ar ter hadu ka ba sau kine de ki kentin u jisu ula kran ha kinong but jong u hadin ba ula mi nai la jong ka ying bat le charut jong ka duriau kalilaya ki paipa ki ba pon ki la bna bat ki la tip sapang jisu ba wan sarut jong ka duriau kalilaya ki la mi la ka jong ka chaka ka chnong bat ki la wan put yo jisu sa ka ni ka rut duriau kalilaya u jisu haba yo i ya ki paipa ki ba pon ki wan put ya u bat ula let ki no
hajrong kaling. Bat ula song hajrong kaling, hajrong ka hajrong ka duriau. Bat Ukraine ya ki e hapdeng jong ki da ka Parsi. Lada pipet nyaduk ketugulan nong ka bakal lai ka dekot ka banengkong. Ujisu Ukraine sapang ka Parsi. Ujisu Ukraine sapang ke himau play da ka Parsi. Bat Ukraine sapang ki e habangi pet hakane ka dekot ka bang arpeu sao. Ujisu Ukraine sapang kita ki nyut. Bat usambai ubabha. Day namar kata bangala bu ia gani ka pang. What I lat yo Satan one bread ya gani ki jing snew. Kini ki nyut ha ki jing im ke jongi ha ki lengka ke jonga bat jong pi. Sengap ngan ya thu ya pi ya ka wei ka jing ya thu. Don uwei unong duai uba krau uba duai ban be ya ki ksut. Kat ba unang duai ban be ya uksut na wei ubriu uba shong ksut. Hanreu ne uksut som lami upen bet triang ban shong hau ne ubriu. Ula kam try no yo ne ubriu. Uneu nong duai ula karpat si ai karpat yo blai ban pen mi no yo ne uksut no ne ubriu. Ha ka bakut uneu uksut mbansi uhap mi no ne ubriu. Ondaw la mi ne ubriu ka basyo pla. Yat sono pet sono ru. Andrai mi no ne ubriu let rung bet hapo jong ne nong duai. Hadu bau ne nong duai ula kulmar hakane kapor. Une uksut ula pen bet yo ne nong duai kumba pen bet ya une ubriu uba songksut. Une nong duai ula seo thu. Baka ne day ka jing trey bor ba jong soitan. Kane day ka jing tham bor bat ka jing penjot jong soitan ha ka jing im ka jong u. U soitan u kwa yo u ban un bet ku mune u breu. U soitan u kwa yo u ban pen yap no sendon. Une unong duai. Ula duai sa ublay. Ula karpat ya ublay. Ula dem hakikat ka jong ublay. Ula duai na du ka donut ka mesim ka jong u ban pen mi no yu ne uksut ubat don apo jong u. Handrai ne uksut ula pen bet triang kwa ban mi. Une nong duai ula sha jing it. Ula sha jing it rengkat ka jing duai. Ka ban ne bun kenta. Ha ka bakut. Une soitan une uksut. La sha su. Namar ka ding jong play color hem hapo jong new nong duai. Day namar kata ka daw ne uksut u haban mi no new brew. Ula pet no sisendon. Prabangit hakani ka por. Kini ki ksut ki don si sa hakani ka pertay. Ki yat saneng bat sarum. Ki wat yang iki brew ban penjenjar ban pensitom. Ki wat yang iki breu ban pen bit. Bat ban pen du no yang i ban pen jengai no yang i nau play. Kajing temu jong ki ksut. Kalong kumta. Ki kwa yang iki breu ban yo ya kata kajing jenjar bat kajing sitom. Dai namar kata ka ni ka Parsi ka bangi yo na ka gospel mentaka mit. Ka krensai yang i sapang kini kijing sniu ki ba bot rengkat bat ni man lakas ni ha kani ka pertai. Ki bot rengkat ha kijing im kejongi ha kani ka pertai. Ban penjenjar ban penkuslai yang ia kani ka pertai. Dei namar ka tau Jisu le thu ia kani ka Parsi. Hap deng jong ki nong bot ki jong u ki ba shang harut jong ka duriau. Bat Ukraine ong yaki ngap. Don uway ubreu uba bet yo sembai babha ha ki lengka ki jong u. Hadin katu kat ni por uneu sembai babha ulas dang ban ki ulas dang ban mi kisla ulas dang ban sut ban he sajrong. Ki sakri ki jong u haba ki pet yo neu sembai babha. Ba usdang ban mi usdang ban san. Onda kila pet bnia kelio i ba kini kinyut
pat kini ki kembat ki mi lang hakaju ka krem ka ba mi uneu keu babha dei namar kata ki wan bat ki phet sau kanrat bat ki ong yo neu trai om som la bet yu sambai babha ha ka ne lang kha jong me balai pat kini ki nyut ki kembat ki mi lang hakaju ka thleu ba mi uneu keu sambai babha kini sakri ki panbor nau kanrat ki ong kanrat sa bat ailat bangin lej ban tiu no yu ban janrat no yu ne u kembat uneu nyut ba mi hak kajaka ba mi uneu keu andau jisu som la sa uneu kanrat balong jisu uong ap swa som la sa yaki ban janrat yo ne u kembat ba mi lang na uneu sambai babha jisu ong lada pijan rat ya u yo le se kini ki sambai babha kini ki keuru kini ya mi lang namar ba ki mi hakaju kathliu kin ya lej lang kin yap lang komta u ong ap ngin sapech on dala dei kapor ban ot on dala dei kapor ban ot ya u keu babha ngan bu ya u hakithiar balapan kre bat ya kini ki kembat ki nyut ki basniu ngan pan ya khlat bat ngan bread ngan thang ya ki ha kalawarding kana dei ka ketin ka jong jisu ya kini ki sakri ki jong u kajing kali menta kumno pat kini ki nyut ki yo lat ban mi lang bat ki sambai babha mano babet ya kini ki nyut ki kembat lakha yangi da kajing bha suda labet lakha yangi no sambai babha lakha labet yangi na kajing im kajing long ka babha kumno pat kini kajing sniu bat ki nyut ki yo lat ban mi lang pat kini ki sambai ki babha habala kha la bet yangi sagani ka perthai ngimti ban le pap ngimti ban le klap ngimti ban bamsap ngimti ban le auria ngimti ban tu ngimti ban penyap ngimti ban bisni ngimti ban le bor ngimti ban le ki ba persa ikamon ke jong play tang ki jing bha suda lakha yangi tang da kajing bha suda kumno pat kini ki nyut ki lat ban mi lang pat kini ki sambai ki babha prabangai usoitan ubalong unong sun jongi une de ubawan bet ya kini kajing sniu ha kajing im ka jongi dei namar kata ka dau suki kat bangin nang san nang he nang yat ki por kisnem ngiru ngia don lang rengkat bat kita ke jing sniu uneu soitan ladau yo lat tang sukha tang su bet yangi sakane ke perthei ungut bat un kejap no yangi hanrai ujisu som la sha ya uban le kumta dei namar kata wat yakilat tang su kha yangi sagane ka perthai tang su bet yangi sagane ka perthai uneu soitan ru u bet lang kita ke jing sneu u bet lang ya kita ke jing sneu ha ke jing im ka jongi dei namar kata bakini ke jing sneu dei namar kata bakini ki nyut ki kembat ki mi lang rengkat kini ke jing sneu kia san lang rengkat agajing im ke jongi kat banginang san mang he ha kani ka perthai u soitan u balong u nong ya le persa yau blai bat yangi ki breu
unong ya le persa ya kano ka bapha ka bangile unong syukur uba kraw tam unong pensoy yang ikibriu bandu ya kata ka jingsuk unong pensoy unong penjengai yang ikibriu badu blay day namar kata ula troy sitom ula wat kilat kelenti ban bret marsukha yang i labret day namar kata ngi seo thu bau soitan udon nadu bakha yang i uru udon rengkat ban pun kulmar lada pio i ya ka wai ka jing tho ka bangayo i ha ka YouTube ha ka ba wai u khna khlung u badang don kam ya ka dut uneu khna u yam u lan yar ha ka jing song kakmi ki jong u kadang bun kam ban trei ki kam ying kam sem habaka yo sniau ya ka ni ka jing yam ka jong neu khun ka ba chur hadu kata kadang tharai bau neu khun u thngan u kwa jing bam dai namar kata ka wan ra rengkat bat ki dut ha ki klong ban ai hau neu khun ban di ka tharai ba u thngan onda kalawan ra ya ka ni ka dut kala ai hau neu khun khlung jongka uneu khun le sim bat la no ya ka ni ka dut bat ula yam artat kane ka kmi kala persang ban ra pat da ka bat kala ra da ka kala ai ha u ka ong yo le se utngan ukwa uneu khna ula sim ya kane ka bat ula bread ya kane ka kane ka kmi bapli kala thaulat kumno ban penhun ya ukhun bat kala wat saya ki jingbam kum ki jingbam ki coklat ki tpu kalawan ra yu ban ayo tpu ka ong yo le se utngan bat ka ayo no tpu yu ban bam andau neu khlung le sim bat la bread ya neu tpu unang yam unang lanjar nang jur kakmi jong u bapli haga jing kulat kumno ngalle ban penhun yo neu khun namar ka jing dung hagi do anut kemensin jong kakmi hadu kata namar ka jing yam ka jing lanjar jong neu khun haga bakut kakmi kawan ra dau kulong bilor kiat kawan ra dau bilor kliat onda wan ra yo no bilor kiat hakik ti jongka ban ai hau khun uneu khun lo yo i na jengai bat ular khi ula kemen onda ka kmi jong u kala poi hajan ula yeng chot bat ula kni no yo no bilor kiat na ka ti jong ka kmi jong u rengkat ka song ban tawa yakik chat bat ka jing kentelain bat ka jing di ya kini kiat hakik tin ki jong para bangit baik komno neu khlung ubam patip ya kadu kadang ujit ya kini ka jing di ka basniu wat up ting ka jing wan ra ya kadut ka balong ka jing di ka pansan panhe wat up ting ka jing wan ra ya ka ka balong ka jing di ban pen khut ya ka met wat up ting ka jing wan ra ya ki pu balong ka jing bam ban pen ketang ya ka met ban pansan ban pen he ula kan taj ya ka ni ki jing bam ki babha ka jing di ki babha bat ula jet ya ka ni ki jing di ka kiat ka balong ka jing di ka bas niu ka ba pen mi ya ka huri hura ka ying ki sem haki snong haki balang haki jaka ka ba pher ka balong ka jing di ka ban pen yap ya ka met chong breu ka balong ka jing di ka ba persha haka imlang salang kumno jit ya ka ni ka jing sneu nga perkhat hala marway nga ong soitan ula bread ya ka ni ka jing sneu nadu ki khlung dei namar kata
ngila san ngila he rengkat bat kini jing sniu ha kani ka perthei namar ka jing troi bor ba ka jong baman u baman u wat ya kalat kelenti kumno ban pesniu yang iki briu kumno ban penjengai yang i na ublai dai u soitan wan ra ya kini jing sniu dai u soitan wan bet ya kini ki kembat kinyut u Jisu kwa yangi bangin long kita ki bas new kwa yangi bagini ki jing sniu kin jot ha ka jing im ka chongi ulong ubayai sha dai namar kata u ong ya ki sekri wat jenrat yau neu kembat wat jenrat yo le se ka ne jing ong ka jong Jisu ka bo u ai lat ha ka jing im jongi ban ksaj daladi ban yaladi ban kelaba mut hap ding kini jing trebor ba ka jong soitan ka ne jing ong ka jong Jisu bangan pet ha ka ta ka ngi ka ba khadu bat u ap ya ka jing im ka jongi u ailat yangi bangin ksat bangin kela ke bamut bangin san ban he ha ka jing bha bangi dai ban ya le persa ya kini jing sniu u ailat yangi bangin ksat dalati ban yo ya kata ka jing im bom jiku sam la sa yaki ban jenrat marmar hangta u ailat yangi wei kum ki banget hagani ke perthei bangin kala ke bamut bangin ksat yaladi bangin yaladi kenang bingin la ban yale persa yakani jing sniu kenang bingin la ban penduk no yakani jing sniu ka bawan ha jing im ke chong namar kata ngi dei ban wan hajan Jisu ngi dei ban duai rengkat ka jeng pulei ka ktin ka jong blai ka balong ka lenti yang i bangi dei ban tip ya ka babha bat ka basniu bat ka long ru ka bor bangi la ban yele persa ya ki jing sniu ki bawan ha ka jing im ka jong komta ka jingkeli hagani ka por balai ngi sha bau tau soitan un bret yaki nyut hagi lengkha jongi balai ngi sha habagi tip yaki ni ki jingsniu balai ngi sha pat bau neu soitan un bret yaki ni ki jingsniu hagi jing im ka jongi balai ngi sha kadau yo le se bon nap deng jongi kum kikistan ngim patiao yala ka jing im ngim husiar ngim don por ban puson ban perkhat na ka benta ka jing im ngim pengklan yala de ngim ais po ya ke bengi la thung ngila bet ngila penkha ngim som la ais po yaki yo le se kini ki sambai ke bengi la penkha suki kat panang ya kisngi ki por kini ki kembat kini ki nyut ki san bat ki he pat ki chap no ya kani ka babha kumta kani ka babha kala du no namar kamdon kata ka spo kamdon kata ka jing penbha kamdon kata ka jing sumar bha ya ki habala bet ya ki sakani ka perthei dai namar kata bau soitan uyolat bha ban bet ya kani ka jing sneu dai namar kata soitan uyo bor bha ban troi bor ba ha kani ka perthei ha ka jing im ka jonga pat chompi ngim dot por ban puson ngim don por ban hikai ngim don por ban perkhat yala ka jing im namar kata pon sen ngikum ki breu ngim ju yo lat ban hikai ya ki khon ki ti ha ki ying ki bangila pankha ngim ju yo lat
ngibun kam, ngibe ya ki gas pa jangan ni ka perthai. Namar kata usoitan uyolat bha ban bread ya kini kijing sniu ha ki sambai ki bangilapan kha. Kat ba kinang san nang he kajing sniu kanang krau. Kane kajing sniu suki ka kejap no ya kajing long babha jongki. Kila du no e kata kajing long babha. Dai namar kata bagane ka perthai ki bingyo i. Kala kenrei kajing sniu kat panang yat kipor. Kat baki khon ki ti ki jongi kinang he kinang san. Kajing sniu kanang roy nang roy. Kanang pur ha kajing im kajongki. Kanang pur ha kajing im kajongki. Namar kata kajing kentu ha kani ka por yang i wei pe wei. Bangi deban puson bha. Bangi deban puson bha ya kini ki kajing mentoy. Ha kajing im kalawai kajonga bat jongpi. Ni deban perkhat bha. Ni deban pelet por bha. Kumno ban hikai, kumno ban sumar, kumno ban aisbo, kumno ban pengklan bha. Yakini sambai ke bangila bet ha kani ka perthai. Yaki sambai ke bangila bet ha la ka jong ka yin ka sem ka jonga bat jongpi. Ngide ban perkhat bha yaladi. Yo la se ngin sababe ha ka takaski ka bakhatu. Yo la se ngin ong ya kini sambai ki bagamila bet onda kila samla ngin ong baki long ki basneu. Ngin ong baki long ki basneu. Kim ko ngu shu. Namar ngim perkhat ya ka tonrai. Ngim perkhat nadu ka basdang. Ka ai ngile, ka ai ngi hikai, ka ai ka spo ka bangi ai. Ka ai ka jing hikai ka bangi ai ya ki khon. Namar kata ka tin ka jong play ka kransai. Ka kransai. Bangi day ban long. Kita kikistan ki bastat. Bangi day ban long kita kikistan ki basampang. Kumno ban psa ban pca ya ki khon ka bangi lapan kha sakani ka perthai. Ha ka jing bam ka bakan jamasem. Ladangi la ban psa, ladangi la ban sumar, ladangi la ban aisbo, ladangi la ban penklan bha. Ngi kermen ba ki khon jongi kin bha. Kin im ha ka jing long ka akor ka ba bha. Ki khun jongi kin yo ya ka jing sngan ha ka jing im ka jongki. Namar ba ki yo, namar ba ngila penrung ya ka jing hikai ka ba bha. Nadu ba ki dangrit. Ladangi la ban hikai ki khun nadu dangrit. Kine ki khun kim klet su ya jing hikai ba bha jongi kum ki kimi ki pa. Kim som la klet su hadu bakila rang pa hadu bakila temen. Kin kan mau ya kan ni jing sneng ka jing hikai ka ba bha ka jongi. Kumta pra bangai cha kan ka por. Ngimde ban ai lat ya kan jing sniu kin wan rung haki yin ki sem haki snong ki thau haka balang haka imlang salang. Ngide ban rat dongkhong nadu badangrit. Ngide ban sumar bha nadu badangrit. Khnang bingin la ban ya le persya ya ka buthap ka jong soitan. Khnang bi le ban ya le persya ya ka buthap ka jong usoitan. Usoitan utrai borba ha kani ka perthai. Utrai borba uwat kalat kalti kumno ban penjai no yangi nau blai. Namar bau yo i bagani ka por ka badon menta. Namar bau yo i menta baka por ka lahajan. Dei namar kata uyonis senran utho haka kitab jing pen pau khat ar lanong dakhot ka ba khat ar. Kaba ong kordit ya kita kiba song haka khandeu. Kordit ya kita kiba song haka khandeu. Namaru neu jak cakor uwan hapi. Ban penjenjar ulong uba bitarsla. Namaru yo i baka por kalahajan utrai borba. Ban penjengai yangi
nau blai som la sha yangi ka weiru ka mensim bakan yo ya kata jing suk jing kemen bat ka jing im rengkat bat ublai dai namar kata utroi borba ubret ya gini jing snew ubret ya kita ginyut ubret ya kita kambat haman la ki long ying long sem haman la ka jing im gejongi haman la bangi ki khun ki ti ka bangi la pan kha sakani ka perthai one bread ni dai ban tip bha ya ka tin ka jong play ni dai ban husiar bha kumno ngin yach ha ka ni ka sla perthai ka ba tap tang ka jing e pat ka jing ya la bon bon sen ngi kum ki bangech wat ya kata ka ba bha ka bangi dai ban le wat ya kata ka ba bha ya ka ba ngamon ngamle handre pleng ya kata ka ba snew ya ka ba ngamon ya kata ke ngale ya kata ka ba bha ngala kantaj ya ka ba snew ngala sno dai namar kata unu soitan ula yo bor uyo man simba ban troi borba ha ka jing im ka jongi kum ki priu ha ka ni ka perthai kum ta ka jing ya slok ha ka ni ka por ka banga kwa ban kantu ya phi iwei pi wei kum ki pra banget ha ka ni ka por nga kwa ban bu ya phi ya santli ki mat ki ba kong santam ha ka ni ka por ya santli ki mat kini de ki atyar ki ba khlan bha ka bangi la ban ya le persha ya kini ki jing snew ki bo soitan ulawan bet ha ki jing im ka chok ka banang kong ka banga kentu ya phi ya kini ka por bangi de ban puson bha bangi de ban bam bha ya ka tin ka jong play ka bangi de ban pule bat perkhat bha ya ki jing ong jongka rangkat ka bangi de ban le kat kum kajing hikai jongka kabaar kabangi de ban duai kabangi de ban wat ya ka bor ka jong play kabangi de ban ya kran man la ka clip mat bat ublai khnang bangin yo ya ka ka bor ban ya le kabalai kajing ya slok lang haki yingki sem kchongi kabagi day ban wan ra ya ki bahaying hasam ki khun ki ti kat ki badon haying ban ya selok lang man la ka khlimat man la ka por man la ka mit man la ka step ni day ban khot ya ki ban penrung ya gani ka jing hikai ka babha ha ki ying ki sem ha ki khun ki ti bat aki ba ying kat ki badon hapo jong ka ying ni day ban penrung ban hikai ya ki ya kani ka tin ka jong play kum ka jing selok lang haying hasem kabalai kabagi de ban puson ban duryap bha ya ki ki kamba ki bau play ula le ha jing im ka chongi bon sen ngi klet ya kata habau play ula pelat yang ina ki jing pang ki basar kai habau play ula pelat yang ina jing yap habangi accident habau play ula pelat yang jing jia ki ba per habau play ula le ki kamba ki ba per ka jing im ka chongi ondang ila laj ngila klet kumta ngim de ban klet ya ki ngi de ban puson bha ngi de ban puson ban perkhat bha ya ki ni ki kamba ki ba play ula le ka jing im ka chonga ka chong phi khnang ba ngin om jangai nau blai ngi de ban perkhat bha ye ki kamba ki bo blai ula le ha ki jing im ga chong kabasan ngi de ban don ka ta jing ya salok pra bangai ha ki balang ga chongi ha ki snong jongi ha ki jaka ki ba pher ki marjan marpa ngi de ban don ka jing ya salok lang kajing ya phelu jing mut lang kajing ya tei lang nagaban ta ban ice bo ya ki kam ki ba ka tin ka jong play ni de ban pengklan ba rengkat kajing ya selok lang para banget marjan marpa kachnong ka thau ka balang ka jalla hakarihi borok ka wei ngadon kam kadon kam yangi ban le
kumta ladengi la ban le ikini ki santli ki mat ki bangala bu apdeng jong phi ngi kermen bangi la ban pendu ya kini ki jing ngi kermen bangi la ban pendu ya kini ki jing sniu ngi kermen bangi la ban ya le persa ya ne soitan uksut ukrei ubawan ban pendik bawan ban bread ya kini ki nyu kumta kane ke jing selok ha kane ka por ai bakan yo jaka ai bakan rung ha ki donut ki jonga ki jong phi knang onda mi nang ni bangin sedang no ya kane ka kam ka bha ngin kala babun no bat ngin sat no ya la de ban poi sakata ka hima ka jong plai rangkat ke jing le ba bha bat ke jing ya sha ka jing ya ne hadu banda kut ka jing im ka jonga ka jong phi dai namar kata what I lat yo soitan bon bread ya kini ki nyut ha ki langkha ki jong phi what I lat yo soitan bon bread ya kini ki jing sniu ki jing jaklia ha ki jing im ka jonga ka jong phi to blame kur khu ya kini ki ktin na ka banta ka burom ka jong u nyen saya kan du pat ha ki we pat ki por na ka banta ka burom jong u amen.